Da ka jingangnud ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ bad ka jingthmu ban buh ïa ka jingïatylli hapdeng ki para nongïalam shnong bad ban don ka jingïadei kaba jan hapdeng ki shnong kiba don ha kajuh ka thaiñ, ki nongïalam shnong ka thaiñ Umsaw Nongbri kaba sdang naduh na Marngar ter ter shaduh sha Umkra ki la thaw ïa kawei ka kynhun jong ki nongïalam shnong kaba la tip kum ka Synjuk Rangbah Shnong Marngar Umsaw Nongbri to Umkra, ïa kaba kitei ki nongïalam shnong ki la pynlong ïa ka jingïakynduh kaba nyngkong ha ka 3 tarik u Naiwieng 2025 bad jied ruh ïa ki nongkitkam ban long ki nongïalam kiba ha khmat jong ka kynhun jong ki. Mynta ka sngi pat ka 8 tarik u Naiwieng 2025, kine ki rangbah nongïalam shnong ki la ïalum biang sa shisien na ka bynta ban pynskhem ïa ka jinglong nongïalam jong ki kiba ka kynhun ka la jied ha ka sien kynduh kaba nyngkong, ha kaba u President ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District u Bah B B Makdoh u la wan ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba nyngkong jong kane ka kynhun. Ha kane ka sngi la pynskhem ïa u Bah B K Tmung kum u Advisor, u Bah Mission Tron kum u President, u Bah Primus Lyngdoh kum u Vice President, u Bah Phaintis Syngkli kum u General Secretary, u Bah Lus Kephar Kleiñ kum u Joint Secretary, u Bah Elevenson Makdoh kum u Joint Secretary, u Bah Singram Shylla kum u Publicity Secretary, u Bah Kyrshan Pamshong kum u Finance Secretary, bad u Bah Bada Shisha Lymphuid kum u Treasurer, lem bad kiwei kiwei ki EC member. Bad ha kajuh ka por ngan aiti ïa i President ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi ban ïoh ban ai jingpynskhem na ka bynta. Lada dei shisha ki paralok nongïalam shnong mynta ka sngi ba phin rung ïa kane ka jingrukom pyrkhat kaba thymmai mynta ka sngi kum ki dkhot kaba thymmai. Wat pyrkhat ba ka shnong kan leh aïu ïa phi te. Ka Ri Bhoi kan leh aïu ïa phi. Pyrkhat sa to ïa kane ba nga ngan leh aïu ïa ka Ri Bhoi na kane ka jinglong rangbah shnong jong nga. Lada phi pyrkhat ban ong ba kata jinglong rangbah shnong jong phi kan kut tang ha Mawrong, kan kut tang ha Nongsynñiu, ha Umsaw Nongbri, ha Marngar, dang ym long rangbah shnong ai. Lada phi dang leit ha block, lah ban rung sar ha kamra BDO te, dei ruh shu rangbah shnong. Dei ruh nongïalam. Phi nang pyrkhat ba kata jinglong rangbah shnong kan shu kut tang ha block. Haba ong long nongïalam kaba mut ba dei ruh tang kata kawei ka lynti. Rung sa ka DC office, rung sa ka SP, rung sa MSCB, rung kine kita ki department. Bad haba phi rung, rung kum u siem. Dei ruh ban pynjynjar. Ta dei rangbah shnong, ta dei ki nongïalam shnong. Lada ngan shu kut tang hapoh shnong la jong da, kut ha tang ba duh ka um, kut ha tang ba duh ka transformer da, kam myntoi ngin long rangbah shnong. Nga pyrkhat, nga pynrung ha phi kata ka rukom pyrkhat. To sa. Sa katno ngut kita ki nongïalam, ïa phi pang da kut kata ki nongïalam ha Ri Bhoi te mut dur phi. Katne u la wanrah. Ki don la ka jong bynta hynrei ma ngi ki rangbah shnong te. Te lada ryntih ha i ki rangbah shnong Ri Bhoi te kan khynñiuh te phi. Hai phin i kum ba treikam ka Synjuk Rangbah Shnong Ri Bhoi te kiwei ki district phim ïohsngew. Ka material dei i la Ri Bhoi kiba ïakhun beit dan shi dan kiba ïakynduh. Da ïoh material ïoh lang baroh kawei ka state Meghalaya. Ïakhun na Ri Bhoi. Hapoh ka briew Hynñiewtrep ka Synjuk ki Rangbah Shnong ngan ïathuh ïa phi lada lei ruh i la Bhoi ïoh. Ym don, saw san ngut la Shillong. Bad ba kiba kren jingïalang hatai kim dei ki nong Shillong. Kiba nep ka jingmut ka jingpyrkhat kiba ngan dei la Bhoi kat kiba mut. Kiba lei ngin pynjah ïa kane ka nam. Ha wan sien shisien pynji sha. Oh, ka RS ka kren phareng ka nam ki sa shisien. Hynrei ka jingmut ka jingpyrkhat ita lah beit i ki nongkyndong, lah beit i ki Bhoi. Na West, na Ri Bhoi, na Jaintia ngi nep ha ka jingmut jingpyrkhat. Kawei kaba nga kwah ban ong shuh shuh, ka VDP sir ka dei kawei na kiba ka shnong kan long ka jingïarap ïa ka rangbah shnong. Nalor ka kam rangbah shnong kaba phi don, phi la shah jied, phi la ïoh ïa ka jingshaniah na ka shnong. Mynta phi kit sa kawei pat ka lyngkor ban long ki nongïalam jong ka thaiñ. Te ban shim kat ïa kane ka lyngkor lada kam dei ka jingshaniah kaba phi ïoh na paidbah, kam dei kaba suk. Kam don jingïapher ei ei bad ki nongïalam niam. Kane ruh ka dei kawei na ki bynta jong ka jingshakri ïa U Blei. Namar ka don ka jingong ba la ka jingshakri ïa u briew ka long ka jingshakri ïa U Blei. Nga ngeit ba ki angel ha bneng shi tyllup kin shad kmen ban ïohi ïa kane kawei ka lynti kaba phi ki para nongïalam phi la shim ha kane ka por. Ki kyntien ban pynskhem ha kane ka por kim don. Hynrei na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi ngam sngew dei ban buh ïa ki kyntien pynskhem namar ba phi la long lypa ki nongïalam jong ki shnong. Ym dei kum ki seng bhalang ïa kaba ka shnong ka la pynkup bor ïa phi. Te kane ka sngi nga shu pynbna ba na ka liang jong ngi ka Synjuk Rangbah Shnong Ri Bhoi hi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba mih sa kawei pat ka tnat treikam jong ngi ka Synjuk bad ba la shaniah ha phi sha kane ka thaiñ baroh kawei. Kan kham sting ïa ngi shibun lada phi phin ïa kit long kit lang ïa ka lyngkor. Tang ba kynmaw ki para lok nongïalam ki rangbah shnong ba ïeit ki jong nga, kam dei ba phin pyrkhat tang hangne ka thaiñ. Hynrei phi shim kat ïa kane ka lyngkor, to kynmaw ba ka Ri Bhoi ka dei kawei na ki bynta jong phi ba ngin ïa kit ïa Bah Lem. Te ha kane ka por kum u chairman nga pynbna hangne ha phi mynta ka sngi ba la pynskhem ïa phi kum ki nongkitkam kiba para pura jong kane ka Marngar Umsaw Nongbri to Umkra Road. Te namar kata ngi hap ban burom ïa kata ka iktiar kaba ngi don ban bat. Te lada ki NGOs lada ki seng bhalang ka long da kawei pat. Te ka dei hi kumba ong i President Rangbah namar ba ngim da donkam ban pynskhem ïa ki namar ka dei tang ban pyni ïa ka tnat treikam ha jong ka Synjuk. Te kum ki para rangbah shnong haba ngi trei ïa kane ka kam, haba ngi la seng ïa kane ka kam, naduh kane ka sngi kaba ngi la pynïoh ka jingpynskhem, sngewbha ban bat ïa ka iktiar jong ngi kum ki rangbah shnong, ngi dei ban sngewthuh ba ngi don ka kut bishar ka jong ngi. Te namar kata ngi donkam kyntu ïa phi, khamtam kine ki samla jong ngi kiba ki rangbah shnong kiba dang samla, sngewbha ba ka rukom treikam ka jong ka Synjuk kam dei kumba long kiwei kiwei ki NGO, namar ngi la don lypa ka aiñ hapoh ka kti ka jong ngi. Te kita kita kiba nga kwah ban buh ki jingpynshai hapdeng ngi kum ki para rangbah shnong, namar kata ïa kane ka kam kaba sah nga aiti ha u President jong ngi ba un shimti noh ban kynïaid ïa kane ka kam haduh ban da wai jong kane ka meeting.